Wat hapdeng ka jingshit jong ka suiñ bneng, da ki spah ngut ki samla ka Jowai Diocese ki la shim bynta ha ka jingïaseng ïalap kaba la pynlong ha ka shnong Mawkhangkhla, ba hap hapoh ka parish Ïongsiwiat. La sdang ïa ka jingïaseng ïalap naduh mynnin ka 27 tarik u Ïaïong, ha kaba ki samla ki la leit ban ïasyllok da ka jingshit rhem ha ki ïing ki sem jong ki para bangeit ka balang Mawkhangkhla bad Nonglatem. Ka duwan ka dupat ban pynbynta ïa ka kñia ka khlem bakhuid bad kaba kyntang. Bad mynta ka sngi la pynkut ïa kane ka jingïaseng ïalap na ka Mass bakhraw, ha kaba i Bishop Ferdinand Dkhar DD i la pyndep ïa ka kñia ka khriam ha ryngkat ka jingïasynran lang jong i Father Thamonlang Sutnga, iba dei Parish Priest jong ka Ïongsiwiat Parish, ha ryngkat bad kiwei de ki lyngdoh sohblei. Ha ka sngi Saitjaiñ ha ka por 9:30 sngi, ïa ki ktien sneng ktien hikai la ai da i Kong Rosila Dkhar, President jong ka Synjuk Kynthai Catholic Jowai Diocese, kaba la kren halor ka phang ka jingïadei ki samla bad ki kmie ki kpa. Katba ha ka janmiet jong ka sngi U Blei, i Bah James Jyrwa i la kren halor ka phang pdeng kordit ïa nga lada ngam ïalap ïa ka gospel, ïa kaba la shim na ka shithi banyngkong jong Paulus Apostol sha ki Khristan ha Korinth, ka lynnong kaba 9, ka dkhot kaba 16. Ka duwan ka dupat ba kane kan long ka duwan ka dupat kaba khuid kaba kyntang na ka bynta kane ka kñia ka khriam kaba khuid. Ka jingpule na Ki Kam jong ki Apostol. Saulus u la leit sha Jerusalem bad u la pyrshang ban ïasoh bad ki synran. Kim treh ban ngeit da lei lei ba u la long u synran, bad baroh ki la sheptieng ïa u. Te u Barnabas u la wan ban ïarap ïa u, bad u la ïalam ïa u sha ki apostol. U la batai ïa ki kumno u Saulus u la ïohi ïa U Trai ha lynti, bad ba U Trai u la kren ha u. U la ïathuh ruh ha ki kumno u Saulus u la ïalap da ka jingshlur ha ka kyrteng U Jisu ha Damaskus. Hynrei da ka kam bad ha ka jingshisha, tang da kumne ngin tip ba ngi dei jong ka jingshisha, tang da kumne ki dohnud jong ngi kin sngew shngaiñ ha khmat U Blei, wat lada ki jingïatiplem jong ngi ki pynrem ïa ngi. Namar ba U Blei u long kham khraw ban ïa ki jingtiplem jong ngi bad u tip nadong shadong. U Trai un don ryngkat bad phi. Ka jingpule lyngba ka jingpule katkum u Ïoannis. U Jisu u la ong ha la ki synran, nga long u dieng soh waiñ ba shisha, bad u Kpa jong nga u long u nongsumar kper. Ïa ki tnat baroh ha nga ki bym sei soh un ngor noh, bad u pynkhuid ïa ka tnat kaba sei soh khnang ba kan duh kham sei soh shuh shuh. Ïa phi la pynkhuid lypa da ka khubor kaba nga la kren ha phi. To ïaisah ha nga bad nga ruh ngan ïaisah ha phi. Ka tnat da lade kam lah ban sei soh lymda ka ïaisah ha u dieng waiñ. Kumjuh ruh ma phi phim lah ban sei soh lymda phi ïaishah ha nga. Nga long u dieng soh waiñ, ma phi phi long ki tnat. Jar uba ïaishah ha nga bad nga ha u, uta un sei soh shibun. Namar lem ma nga phim lah ban leh ei ei. Ïa shim ïa kine ki kyntien kiba u Jisu u khot ïa ngi, U Blei U Kpa u khot ïa ngi ban ïaishah ha u, ïaishah ha u Jisu. Lada ngi ïaishah ha u Jisu, ngi ïaishah ha U Blei U Kpa. Namar u Jisu u ong, kat uba ïohi ïa nga, ïohi ïa u Kpa jong nga. Jar ba ïohi ïa nga, ïohi ïa u Kpa jong nga. Te u Jisu ka dei ka jingphalang, dei ka dur jong U Blei U Kpa ïa ngi. Ba ma ki ki kwah ban wan ban ïalap, ban sakhi ïa U Blei, ïa u Jisu, ïa ka balang ha kane ka shnong Mawkhangkhla. Ngi la poi sha ka taïew kaba san kaba Paskha ha kane ka sngi. Bad ha kane ka sngi ka theme lane ka jinghikai kaba nga kwah ban ïa puson lang bad phi ka long na katu ka Gospel Ïoannis kaba ong ïa ngi, to ïaishah ha ka jingïeit jong nga. To ïaishah ha ka jingïeit jong nga. Kane ka kyntien la shim na ka Gospel mynta, lynnong kaba 15, Gospel Ïoannis, lynnong kaba 15, ka dkhot 9, ba ong to ïaishah ha ka jingïeit jong nga. Ine ngi lah ban ong to ïaishah ha nga. Kumba ngi pynpaw ïa ka jingïeit jong ngi, ym dei tang ha ka ktien ka thylliej, hynrei ha ki kam ki jam, ha ka jingleh ki jingkam jong ngi, ha ka jingshisha. Kwah ban pynjylliew khyndiat ïa kane ka jingkhot jong U Blei ïa ngi ban ïaishah ha ka jingïeit. Kaei kane ka jingïeit? Ha ka shithi ba nyngkong jong u Ïoannis u ong, ki ong U Blei u long ka jingïeit. Kaba thew U Blei u long ka jingïeit. Te ha kane ka jingïeit, kane ka subject jingïeit, nga kwah khyndiat ban ïasam lem bad phi ka jinghikai kaba ngi ïoh nalor ba u Jisu u ai ïa ngi ba ngin ïaieit markylliang. Ka jingïeit jong u Jisu ïa ngi kaba pyni ïa ngi halor kane ka diengphna ha khmat jong nga, ha kaba u la aiti ïa la ka jingim ban long u nongpynim, u nongsiewspah bad u nongïada bad u nongaiti ïa la ka jingim kum uta u nongsharai babha ba ngi la leh niam ha kane ka taïew ba la dep. U Paulus u pynshai ïa kane ka jingïeit kumno ngi dei ngin ïeit ïa la ki hynmen ki para. Ha ka shithi jong u sha ki Khristan ha Korinth, shithi ba nyngkong, lynnong ba 13, iwei ter ter, kaba ïathuh ïa ngi ba ka jingïeit ka long, ym dei eh tang ka jingïeit kaba ngi ïeit ha sla, hynrei ka jingïeit tang da ki ktien ka thylliej, hynrei ka long kumne. U ong ba ka jingïeit ka ïaishah satar, ka jingïeit ka long kaba sbun, ka jingïeit ka map ïa kiei kiei baroh. Ka jubab jong ngi ka long, ngi kyrpad ïa me Kynrad. Kyrpad ïa me Kynrad. Na ka bynta u kpa bakhuid jong ngi, ki shop jong ngi, ki lyngdoh bad ki katekis jong ngi, ba kin nang im kham jan bad u Khrist, khnang ba ka kam na ka bynta ki briew ba la pynkhamti ha ka jingsumar ki kan seisoh shibun. Ngi kyrpad ïa me Kynrad. Ngi kyrpad ïa me Kynrad. Na ka bynta ka rympei Khristan, ngi markylliang, ki ha ki briew ba don sawdong jong ngi, ba ngi im da ka jingim u Khrist. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Na ka bynta iwei pa iwei na ngi, ba ngin long kiba kloi ban duh ei ei, wat ïa la ka jingim jong ka met, ban ïa kaba duh ïa ka jingim jong U Blei ha ngi. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Na ka bynta ki Khristan kiba shen kano kano. ko Trai, ba ka dei hok ba baroh kiba me la thaw kin ïaroh ïa me. Namar ba na u Khun jong me Trai Jisu Khrist, halor ka mynsiem jong u Mynsiem Bakhuid, me ai jingim, bad me pynkhuid pynkyntang ïa kiei kiei baroh, bad men ju sangeh ban lum ha lade ïa la u Kwai, nang ba naduh ba mih haduh ba sep ka sngi, yn tyrwa ïa ka kñia ka khiam kaba khuid da ka kyrteng jong me. Namar kata, ko Trai, ngi kyrpad ïa me, ai ba na u Mynsiem men sumar bad pynkhuid ïa kine ki jingai kiba ngi wanrah, ngi pynkyntang ïa ki, ba kin dup kylla lang ïa ngi sha ka met bad ka snam jong u Trai jong ngi u Jisu Khrist, uba la hukum ïa ngi ban pynbynta ïa kine ki jingmaïa. Namar u hi ha ka miet ba la aiti noh ïa u da la ka mon sngewbha, u la pdiang ïa ki shah chitom, u duwai kyrkhu, u la kdiah bad la ai ïa ki synran, u ong: To shim bad to bam na kane phi baroh, namar kane ka long ka met jong nga, ïa kaban aiti na ka bynta jong phi. Ha kajuh ka rukom da la ïa bam, la shim ïa ka khuri bad da kaba ainguh biang ïa me, bad la duwai kyrkhu, la ai ïa ki synran, u ong: To shim bad to dih na kane phi baroh, namar kane ka long ka khuri bad ka snam jong nga, jong ka jutang bathymmai bad bymjukut, ïa kaban pynmih na ka bynta jong phi bad na ka bynta kiba bun, ïa kaban map ïa ki pop. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Ka jingmaïa jong ka jingngeit. Ka hukum ong U Trai, kyrpad ïa phi nga ai, i kumba nga ïeit ïa phi. Da kane keiñ ka dak kin sa tip ba phi long ki nongbud.